Shubor nakaslem jong unongsan hima. Organizing Secretary ke Voice of the People Party Jaintia Hills District uba Damir Rembai. Ulaong baka Jaintia Hills Autonomous District Council kamde ke Ying Lok, Ying Khun, ne Ying kami jong uba Thombor Shiwat, uba de Chief Executive Member bementa, handai ke de ke office jong kipat ba. Uba Damir Rembai ringkat ke jingdon lang kipara nongkit kam haga jing kenduk berunong san hima, hadian balawai ke jingalang ke VPP, hayo wa yajer, ulaong ba umdan kam manpan map no CEM halor kata ke jingkeno baburi ya ke pisa ar phokulur tingka. Ula penpa ba kumbakran uba adan ba CEM ke GHEDC, ude banpan map na kipat ba, namar ba ula buri ya ke pisa. Ula bu jingkeli hato kum kipat ba kim don hok bantip ya ke pisa ba ai ke sorkar ke GHEDC, lada day ke pisa shimet jung CEM, keseng kam don hok bantuk lar. Hendrei haba ka day ke pisa jung kipat ba, baro day bantip. Badami pila may tuwing imenta piko kay pimut pawang imenta. Kasing kuat kejong ni ke ban pau leng ba jong ki lat albor hadin ka jiwi kejong ni ba nakaliang jong CM u persang ya ke ban meda lan ban ritgen yeledi kalau ki lap kejong ni ai te apo dis council untuk pilih i ba ngila yai ngila tokit ngila watnya ya kanika jingdu tulok jong kinong tre hang te ngila le ya kenu yung to kalami ketu kalai to pro hadinang to ka second delegation ke jongi hatu bangi kwa ya kaban tip nakaliang jong ka dis council dan nakaliang jong ka sorkar jela kala dep pelai susu ne ya kanika pisah andre hakatu kaji ya kendo ke jongi hakasin ka baar uklem yitho te kumbangi i baka jingkren ke jongu shakilat ta kubor mudat keren dakitin kiba ngi kum kipat ba ngim sekolah ya kaban pedia ya ka bau ong ba ngi kum ka VPP ngi don hok ayu ya kaban le tuklar hangte namar kamde ka kamram ke jongu tingi kwa pan keren de ka basai yaw ne UCM ba la da kadai ka ying mi ka ying khun ka ying lok ke jongu hangte po district council nginom le namar ngi sel thu ba ka district council kadai ka ying ke jong pai ba nata ka pisa ka ba kayo ka ba ka pelut ke district council kadai ka jong pai ba te bangi kum kipai ba ngi don hok bantim dre ka e ka jikren khlu khna jong ne UCM kalong ba u ong ngi kum ka VPP bangin don hok bantim ya kan ka pisa te haga jing ya perkat ke jongi kum ka party te ngi sngau ba kani ka jingkren ke jong ne UCM te ka kalakta wat ya kani constitution to dari India ro damar ka research apa ba ka ailat yang ikut kipat ba ya ka bangin tip ya kata ka jilu dong ya kata ka jilu dong ya kata ka jiyo sa lagi kata ka jingkru sa dari ka balengok pat ka JHEDC kalau long kum ka jing shimet ka jongo ka bangin kum kipat ba ngim don hok bantip dari ka kum ka artikel kat kendai clause 1 jong ka constitution jo geri dia ka keren syai bang hidon ya kata ka hok bantip tinga tentu ya UCM ba kesua ya ke baun darab jot ya kata ke jingkwa burom ke syapalat ke jongo namar kan ni ke jingle ke jongi ku bau ketok baga VPP ka kwa burom ngin kwa burom namar ke jing seng jongi ke parti VPP update tang bangin yele election ngi bangin yo ban syong hang to police council ban ya yo ya kita kijing mentoy ndrei ka jing mi ke jongi sikmat ka dei na ka betaka interest jong pai ba ni ka interest jong tu kinong tre hang to ti ngi penrem jur ya ka to ka jing kren jong UCM bat kum tu kum ba pilih i ba ula pak pan map yang ti ngara kaliang jonga ngalas ngam skau syong nong ring ru ban pan map namar kum bangi ong kum ba iba arden la kren mo baga dei ka pisa jong pai ba ha ji sya ula buri kum tu ti ude pan map mo ugai no pai baendre ni pat ni UCM ukren sorong ukren khlo ba le ayu tong pai ba ban pan map no tong pai ba namar ka pisa jong pai ba dangim lek mi mangi katuk ar phau purun kin pure ngimong bangi piwe ngi klem keno baki pendon kambakla ande habangile kren habangile delegation balai pat kibure ya katu bisa de bani tho kam de ka bisa jong leni ka bisa shimet jong leni ka bisa jong kita ki katu kan ni ki MC kane ka de ka bisa jong ka sokar ka bisa jong ba ni don hok bantip ka UCM banani shikmat nginang peteng ya kata ka jing le tokit ban budin terhadu ba ngindayo ya kane ka jing dawa jong ni ki kinong trei bat khatam be haga jing dei bat kane ka kajing site ke jong ba
kum ka council ka kalaya trestom mo ban penyo ya kanika tulop ngiro ngi klem ngi nakaliang jong ka party ro ngi ngi ay ka jingero ya ka council ka jing persang jong ka dari kumba ukren pat bau ong bangi kwa burom lada kitre maki kaburom ka kinyo maki upay ba uti be kata upay ba ubishare kata dari ban sukuno bangi le ya kadong kami sim ya kadong isu tang bangi kwa burom mo de hakato ko por bangi kadong hagalas meeting ro nakaliang jongi ngilaong ba lada kani ka party NPP kaba yalam ya kani ka sanchar ka darapo kani ka district council lada ka le ba lada ka penyo ya kita kajing dawang pat ba kinyo jero maki amdai mangi ka WPP ngim ko aro ya kata kaburom kani ka jingmi ka jongi ka longtang ya ka bangin penulong ya kata ka jingkwa ka jingang nur ka jong kinong tray bat jong ka district di Barokaway ti tang kata hirin nakaliang ba ka jingkwa ka jong uyanga ban pan map ro nganon pan map mar ka por lo ka akut ulai por nga stiyaw tingarang community banghan yo ya ka syukor sotis nau haga jing ide bat kane den re hadu mentangam pat yo te haganu ko kom na maru ai por nga stiyaw te kajing tu nagaliang jongi ka WPP yau ko musi ambaya yalam hangtei tola da kasenchar ka NPP la kasenchar ka UDP henry ngi kum kipai bangi don kata ka jingwa ya ka bangin ye trelang mo hagadu ko bentana mata ka jingbit jingbiang jong ka council henry habangi pet pat ye ka jing sorong ka jing kren khlew jong kini kinong yalam ki jong hangtei po district council kala peni bakadon ka ka bachelindet ka baki kwa ya ka baki kwa ban yalam bakala yung pai ba da ka pentok bria ya kan ka WPP halo kan ka isu ka bakasim te nakali juni tangkatai kala kadang don shu ka ba ukwa ban kena tangiro ngilong ready pas ka wero ha ka jingide ba kan ka jong jongu bangi ka WPP ngim don hok mo ban tuklar ya kata ka kam jong ka council namar ka ka subject ka bayar ha kata tela do ukwa ya ka bangi kum ka WPP ngin hikayu ka paham mo ba unbo da ka we ka jaka ya ka bangin debate ya katu ka jingkren sorong ka jong ubang ngim don kam ban ngim don kata ka hok ban tip re ngi challenge u ba ngi don ka hok ban tip tela dek ka kumangapan dek ka ying simet ka jong u dek ka ying kmi ka ying khon ka jong u ngi namlek ngi no tuklar dek ka di jong ka district council kumbang ila IT ha katu ka city ha ka sin ka baar ka bangi kendo nyai por ya ka council ya ka bakan siudat ya kutulong hapo jong niu bena bapra tingin ya up ya kata ka por bakan put hadu niu bena bapra de hadin kata ka por tingin sampai ka kan repi itu ka pisah santu klub baro ki mutsi tang betulop nek mut haria kan pisah haging siya kajing ya kren jongi bar ka council kanu ka share lani kanu ka pisa ka ba kiyo na ka state government lani na kanu ka sus ka ba kiyo tingila ya kren ban lej be siya ka ban siu tulop ndri ka balango pat ngi ba kani ka ako pro balay ki sugure kim kwa ya ka ban petpau ken supoy ba daki ong ba ki kwa ay kata burom te ban banagi supoy ba un ay kata ka jiro iki ba kilele yele stom ndri hapden ka jile stom harakat kata ka jing puri te mano pat ban ay kata ka jiro ban keno yung WPP ngi pidang ndre ngi IT ya kan ka jingno ka joki shopai ba namarupai ba utip bangile ya ka badai ni ngile ya ka bomde ni tangkata ka jing bisari ya ka badai ya ka balai ngi hapai ba lada ka jingkren jong CM ka dai ne ka jingkren jong WPP ka badai ngi haga jing bisar ka jopai adu menta ki kanot benai ka diskusi ka sultulop ni kini menta na ka tu live pro kila depsi bro sawnai de menta kani ka apu pro pat menta kidang penkre ya ka ban siu ar benai na kani ti kumbang iyo jingtip menta ka kani ka state government kadang penkre susu ya ka ban pelai pisah ka district council haman baga sarkar kan pelai pisah ngiro ngin leit kenapa kani ka pisah kan omja kenapa kan leit baik siya kani ka jing siu tulop yaki nong tre kan no benai ka hidup tulop haduk hadway benai ti menta ki dang yo saw benai ti kadang budi ka balan sebarang sa tingi pet haga jing start ke joki tamar haga jing kren ke joki tu ki la simkya ha bagi simkya ka sarkar ka ba sincari ka state ke joki ko dega NPP hang tai ro ka NPP ai je ke joki ya ka ba kin dile ka ya kan ka pisah ke jong ba dan ki dai ban dan ki kwa ban ai ka dega jing supri ba ku balong transparency ka balong accountability ide ban pau ke namar ka pisah ka ke joki ka ke jong ba ni ka ba ngidon hok ke ba ti ke pisah ba yo dan ya ka ba ki pelut kos ban siudap ya ka tulop ti menta kalau ni cipin krai ba benai agos lo jam starik menta kai ke cipin krai jong kini kama am kaji pekre dong ngi la de presai ban kaniro ngi ngi la de pekre kaji pekre dong ngi tolong barang ngi lodge kan ka public protest
hati hapo di council kalau ka insa pembena kita kibangin peniki mereka lalong ready nak kalian sulit Hadin benar Agos. hadin benar Kalau kim lak masih udah ya kena kusah apa. oh Ulah government kan. tak kata Tak kata imu. Kalau sibun.